Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing let tap kertang ki kertong ki banyak kon ya ke election MDC saka ke HADC. Ha East Castles District hadu kesan terik mentau benai rempang arjar kat kendai. Kat lai ngot ki kertong ki balapan krek bai lade. Kila let tap kertang hakamat ki returning officer jongka office rekam ke deputy commissioner jongka East Castles District Shillong. Nakini ki kat lai ngot hendreong ngot naki ki de ki kertong nakaseng National People's Party. Bakan top yu ba penyat sings uban yakon na sorong kam constituency uba Alvin Saukme na Mausen Ram uba Jansing Tensong na Langkerdam uba Anthony Nongbri na Laim Kra Malki uba Hiliwell Kongset na Nongsken bat uba Bino Rapsang na Mauplang Dingyay constituency. Kabanakong ngayon ngade kumu SC member dengan sosial hadu mata apa kerja alam doi ba sila ta ngayon ba kan ka village administration bill kapa paro na kaliang jong kasanjog kerang ba snong kipat ba jong dari khasi ki janji ngi kina angnun re ngayon ba kani ka bi hadu mata kadang don hak sosial hadin ke jingya penpai na kaliang jong soka jala ka home ministry na kaliang office jong komunal ban mata ka don ti jong ke sosial ban na kaliang jong aku muyam hakanika hadu mata kadang don ke jing sanut ba kadang don bok ban na kaliang jongang nganjo iki job na kaliang jong kapati jongi nginjo ik majority nginjo ban jalam ya SC committee taka thong jong ekmat wa ban penulong no ya kani ke bilih dan bill taka bar na kaliang jongi kumka pat na kaliang jonga ba na kaliang jong kapati kajing ang jongi kalong ba nagbanta jong kiniki an jong khima go pel ni ba ban modify no biade ban streamline nagbanta ka senchang kada rekisnong kitau ka ilaka taka balai Yoi bahkan ka biade bat ka khandeu siap ka ownership jongi kum ki driver jongi yoi bahkan ka banta ka de kongsan haka jingmut haka thong ka jonga oknu ila ban long no ikani plan bil jongi ban dikule thabiade bat ka khandeu siap ka balai ka thong jonga bat ka thong ni party jongi ikwa ban sengden na ka banta jong kanika traditional institution jongi ka council jongi nga ho ban ngaton ke jingkelmen lamba katuka amendment jong ka 60 jongi nga kami nanti ba satu kan long ka jing yono nganget ba nakaliang jonga nga development scam basasi sen ki pai ba jong kan ni kalam kedem micro basasi kin agi sene jonga bandai bangan job dong kisi ban ngakelmen ru bangan job ba syakri biang hangtai di songsil hakan untuk benta kat kum ka jing job jongi majority kumuwe ni kinong tho kubor bola rim hakani ke jela ngasgo golong ka kubuk share ban yo ban sukjat angtai hadis council jaga jingkersan jo ki pat ba bat nganget ngindon bun hijing kela hakani ka lentia ka bangin serung haka district council khamtam wada mengina ka seng NPP ngin yo ban bat yau lakam sencar hangtai po district council kumbangi obat hang ne hapo ke sarkar jela kumje thai ki jing la ki kun bhag bati da jing kun bhag ngilai ki isu ki bakta ek state kum ka village administration bill ki basu sakut bat mentar ngitip kadang sudan haju hikwa ban pen KM ya katu ka bill nang baki rang bak senong kinong elam senong kinong sencar senong kinyo ya ka bor kum bakalong hakum ka riti dustur ka belahir pateng hagajat ben riu jing Kathong ka baningkong kalong ba baro ngin bimut ngin job ni ka MDC election. Bat ka baar pat andala job ngin yo form ki isi ngin yo thau ki isi ka bathmai hantai bat hakata ngingi kwa ba ka isi ka bathmai kandon ka jing teli bat umjuru kanong rim trekam ka biang na kamta bandon jing dei ka bajan ka state government khnang ba kathong ka ba upai ba ulin au pisa menta ikai ka ba abide ka issue jai benriu ngin la ban urlong ka ta tang lada ngidon jing stu jing ngasio ba don ka jing ta ya umba umuwe na ka jai benriu pasti amar bagirong ba sinong bila long tang halek na ka bentaka ka labong kariti dustot ka mana tu pulong kuma burom ikirang ba sinong ni sani ya ikirang ba sinong soda rin na do ba
yo ibak kila song tang haler kata ai tang essential speaker himdon bot hable sim na office jong tegar ka ikan ni ngata fi ya don ke jisno hola kata kum ga jang dire Kabanikong kum ka parti himta keng naru bakai lam khmat ka NPP hakani ka parti hakani ka government kala simkhia hakabai day bat ka VEB but hakabai day ban amen ya ka 6 schedule te kala simkhia nama ka 6 schedule kan penklan ya ka district council kan penyo board halor kan ki issue jongka land bat kan penklan susu ya kabai day bat ka karugum senchar jongka district council halor ki riti ke dustur ki jongi but nakalian ke jongaru ngasukumen bandon hakani ka parti ka bailam khmat yakani ka sarkar menta but lese menta namar ba ka kipenmi hi ki perlo ki nongkersan na promotion ram ban ngit skam badang apoy sa kathong manlong kumau jingking na ka motion ram bat kani ka government ka bailam khmat ka sarkar ka bailam khmat ka NPP bat mun bersngau sa sarkar kijing jong ki ba hakabede bat ka roy kapar hakabede bat ki jing angnot jong ki ba ki belaslam kita angnot lada ki pos nem yang ka mosram blok hadu mata kadi ka blok ka barimdo handai hadu mata ngimpat la menra eka na ka blok sa civil subdivision hari dengan pois ka bor ngan persngau maka sarkar bakade banle e kolor kani ngatrai ki ba jong ka mosram constituency kidan batnga ki kesan teli te ngatrai ngadon kata ka jingkerman bangan pois ka to nakalian ka jonga ngasukwa ban penklan ki an ki ban penklan ban penskem hakabede bat ka riti ka dustur ka jongi bat hakabede bat ka kikam dorwasnong kikam hima bat ki dorwarkur nak samla ang ibu ji kedu kentam kedong kitan nong kedong jemi stay debun ji hadu taktar mar sosok sasan kebetulan ki tadau pelongna dengan mix keman bangan airing hingga lempung tak hingga cepat sipta kenang badala bahwa job ba ai jabsana ila menteri ka ba ila beng ji kene ke jikno amde ka batmai gong api na CM ka bonsit kami kata ka jikno ka ba ka state government ka don bor kapat dan ka penslam ni bil dengan tu pi ni na ka government kami chang dei tang ka kerja agency ka bal forward chung government Dile governor pada usi ki reviews jong state government lengba ki legal expert jong government lengba ka law department te accordingly ni advice siaga chung governor kenang ba governor pada udon ka bor ban pha le se ban return ka bil lani ha ka jong ka bor bakin modify ka bil kata kadika system ka mula kat kum ka provision jong ka section Kau kini kibil mau ke kasih ni juga kita iklan dia ha cakap gon koron em juga governor em katu kidang examine ini namar ba kamut benong batang belak ha na bo ka discussion labyak komo pi namar ba governor namar ki submit direct to governor de governor upha singi rengkat bat ki views ki baka government kapan ban submit de na kadau haduk mentah kadau nan habo ka law department bagi dang examine na ya kenika bil dia hadin nata ken sama siau balai ngini kerke ngamtip kai ka pelong ya ki bakin kerke abangi ngiding ya khun na kaliang jong ka parti NPP o jelam jong konrat sama ulong ru convener jong north eastern all party north eastern state ha ka bangi pelong ya meeting ha ka arpnai trik ate guati nangta ngane tu pi mencisngi ngana dawan pai na dali usem dawan pai men na dali aga bangi kendu ya ki ha sarkar hanti ka bangi ki kren kolong ba ya ka CAB sngau ba what introduce habo lok sama te pishe kerke no ya kata benong ILP ngangam satu kai ke jibut mangi don ke mechanism ke baka ka state legislative ka pas la tapi ong pen ngin pen maha le se kum ka ni ka residency bill ka bagala pas nu aja kan le singin pen maha namar ka tu ngidang non ka proses ban pen maha ya ban strengthen ban pen klan jusu te long pi ngang appeal ye ki seng balang leni yu ba selaro ude basuthu kum measured politician he has to understand snow bah what should belong emotion
emotional statement ya no man teng-tengi ha ke jai reo ke jela jong ki beri film emotional dengan aku apa nama piyok pi sutu baklang ngi alam je ke sarkar kamu ni sui la kai ngin de kai ya ke jela na trai ke bom lalo te ke bangamot penong kelong ba ngi de ban syok ngin de ya berkat na tam de ba kan isu bangan ku mong pi ba ka ba pin su ong bet ba kata kasih bi kla pas bet namang ngi labu ultimatum nak leng jong iru ya ke sarkar India te let us see wait tenatang sampai ke next step ke begini KNPP kan tahu ya step committee hak hasil satu mas council but hapo jatil satu mas council lu kan itu kan tahu ya ka step committee abang lah orang kan tahu ya ka step committee tebo ibu kasih kan no tambang ingin lead ya ka step committee lead oleh bepil sensari ingin lead ya ka step committee mo ingin lead ya ka step committee ngi ka baka mengita larang ira sipo dong buat sipo gi benjo Laingot kiwai part kidai ki kertong jong kaseng United Democratic Party bakan top ya kong Sarah Linda Kharpuri kabanya kon na mau khar pathor umkra uba S Basing Roy Kharsandi na nong thamai bat uba Krishna Kharsati ubanya kon na sorong kham constituency Mengaidan pada parti UDP mo makari ka parti ka he tam ha ka dikasi jantia jongi hak stia jongi bat ka parti ro pala rem ha bat ngidan ru nangilam jongi kita start bersiampang kita lah banyalam yang kita parti, bat yang nam tagari bagai saya berdiri bersama. Kata kita way kebangawan hak kita pengawan manajemen dah hak kita MC election, nasi kita kata IMC menga bagai hak kita parti, bat kijing semua yang kita ya kebangan ya yang diselamat kalau bah in pentelun ni kam hak berdiri bat ka ri bagai saya berdiri hak berdiri bat ikam kita berosi kata kita buan kita ke council kamnala betulun ka kom komade dile se naga jingwan ka jonga le se ka jingjap ka jonga mo di bagin yo ka jingjap bat ginyo ka parti ka apa bon seat hapo ka sponsor la bilaban form ya ka isi ka jongi bat ha jo oporu bilaban betulun su e kam ka badai bat ki kam ka badang sateng ha ka bon lagi we bat ki nomi kwat mutual se ki musnala ban betulun ha kom ka badai Aduh kamu bilang confidence mo yung kontra yung candidate pada sitting MDC macam license sendiri. Kata dia ngan kadang ke confidence hal dia. Andai kata bat nga ai supai ba. Amar mo. Ka pai ba tu la ai tem nam tau sitting MDC. Dia minta pada nga ai hopai ba kasong ka man chung pai ba. Kada wibet ne nga ya ka bangan. Ya cikmat ya kene kam. Akbaning kong ngasoban ong ngai ngu ublay. Marika jinglam nanti ke jauh yang hadu nak klipman, kabang ngaladan kacing temu nadu Hajar, baka 19 melong dalong kumlum nur ngah bani syakmat nabanta kari kecak benriu, but kani ke election kabamenta kabangan lek banyale nabanta ka district council, kabaning kong kabang ngatmu kalong ba, ngai isibun ke kacing lani ka ke baka district council kadang hapadeng ka shibun ki mo kicing telot dan ki shibun ki bapen sosi ya ki paiba kata ka de bawan pasyat ha dodu jonga ban ngakwa ban lebha ban le khamha shushu lada ki paiba nakaliang joka maukhar control constituency kila ban syanya atli yanga bakin ailat yanga haganiga Hajar khat khandai joka diga MDC election te ladang awan haka jingjop te ngakular ya kipai ba ngala ban le ka bakham ha khamtam ngalong ka ngade ka longkmi anong nok ba nga sngo ba ni so thu lut mo ya ka jing ya ka jing shitom dani long ka kham su thu kham ha nga tharai ban yau long pa te nga so ba gani ka kenti ba menta ka long ba nga shuang mde ba nga kentho inu no kala dei ka por ba kilong kbi kinmi madan menta bat ngin pensange long lada kin ailat sai kilong kbi bat kin long kilong pa long kin ailat long ngin klet no sai kilong pa kan long nakaliam joka konsensi jong istai bat kin concentrate kin ailat yang akum ka long kmi bangan yo ban ra sya ka jingjom hagani ka kenti ka bamenta bat kai ka bang atmu ka long ka jingtmu ka jonga ka long ba hadin bangara job ya kan ka election ngakloi bat ngakularu bangan lebha ya ka council bat ya ka development bat ya ki pait ba baru
kebaning ko kadika district council hi kwa ban penwandur ya ka bat ban khamtam haki mo ka district council ka dei ka yeng ka sem ka jongi jong ka kadika rilom khasi jongi tingi haban penwandur ya ka hakata kom ba ni pechibun laka long haki ki put kisam nataki khandau ki siap jaga puta bat haki bata baro ti kata kare banikong bat kum haki bel ru ke bangal dangla ban study ya ki bel ba pher te ngala ban le bahai kata ru bat kumta ter ngan persyang khamtam ni nakaliang ka party UDP jongi man hakani ba ngidang dep ya kani ka CC committee hapo ka hing jong badan hantai ti ka manifesto ka ika jingkular ka party hi ka ong ba ngin tray bat ngin tray bat ngin leb ha bat ngin kay ka ba kipaj ba kikwa ngila ban lada kawan ha ka bor hapo ka district council tingin le kay ka ba bahatam na banta ka council Kilai ngot kiwei pat ki balawan thap kerteng hakani kasngi kidai ki kertong jong kaseng Hill State People's Democratic Party bakan top yuba Kastar Warji ubanya kon na Moplang Dingyay constituency uba Sherbor Maulong na Soyong bat uba Gilbert lalu ubanya kon na Meliam ika kajingi jonga solution le hinadu kini ki spok system awon baki paiba jonga than Meliam hi ki bala juong inga borbor bakan mi sing rinti do se kedai ki ba ki kwa ki jingkla hak ko fer kiliang bagi lasam lase kai baki nong ikmat jung lase ki le ki por mensual lase nakria ki kimla ban pen biang kai rekam jing paiba ti kom ki ta jingkla ki baki paiba ki anglut ki mon ra i ka bangami ngas kali district council kamtam kedai kuin buntai santam ke ba nah ni jukan bagi don tang kene ka stie ka banyada yang ngi bijak berdeu ka bangi je pertama ba nak monta kari bijak berdeu kedai tang ka district council ka bangi le nak daw ngasim ba kum nong lam snong bang don ka snong la arko arsnem ngasim ba kani kedai ka banta ka bang santam ka banyada bijak berdeu hak bidi bat ka jinge kendu pangabadi ilon ke jinge penbej bai ba hamlet in kasyan nga hakim DC bat ngang kasyan i ke beli din mengilai kasyan tinge le trace tom ban yo jong ni sutrat sibun dan ngam poi pakhat ba por ba steng por pat ila set kala noi nga dan ngam ipi kini kedi ke jingkwa jong pai ba ba jong barbor hakmat jong brio tang ke jingkalan hakmat blai kam dam jingkalan lada kini kelti kedi ka bau blai ujiat nga ni kelti bukan ya bukan job ba ke kasyan pai ba ngasuh ba ke jingle ak dengan Meliam ke sisi jongi ha penyile percaya deputy CM yau minister Pak Hamid Doling ba kasyani ba di ex minister ba Roni Bilik do ning ong pi kani kam dei kam yeng kam sem kam dei ka kam bile ku jilakai kani kadi kam jong pai ba ngasuh thu yo no ban rai bat ngasuh thu bang ke jingle bang don ka thong hidu bang job bat ngai skam pai ba jong thang Meliam hi bro ko unai ke jing kasyan bat lokwa hidu ban perkala ku makalong hadu benta Jadi perlu juga ai kali kontes solution te nama taban pik kepang mah kebolong ke idirul don sekonsel kini pek yang tahan arung tepo ka sekonsel ni apa pek ini kami kai bilang tu nak punya ta maliatan notar sai nama kisus bakmat tam ngakwa ban pek kepang nam tak songsuk songsan jong kodong tahan kena urang buskam jungi bakani parti jungi kadai parti berem tam jela paradu mentamane kampat set skor yo pat kasigara bat ngidon ru bakhamat bapai bau somla mata mo kiseng balang ba fer nadu nong gendong ruslong kida kwa ya KLP dalang parti jong iru dan kami first to bakhamat KLP dalau boleh wibit nga balong amsi ngan kli ta ki berkhot ngan pej ban premier ban ngan pej benia ban penjenai ta kibil wah dasa penting pandangan long amsi ngas pembor ke sarkar adu kan khila pembor ke sarkar ya ta tamnang parang kabala la kabor la kabut kan yang ini ke MDC kalau nak banta ban pet yang tak jing bah jing pet jong kari bagaja hingriu ban rekam hero kat kum gitu ki kendon ki baladon lupa yang ini rules thong jonga ki bangabu Ahmad kelong ni long banyak rengkat ban kemene posto jong ke parti bene tren kat ban nak banta hi ka jingdon kam jong pet ba ka ba nang kenduk nak kasni long kum gawe ni ka bangi perkhat kalong KLP melak daulang di Basir Bor. Hoaj mentah kadon hapok sarkar. Dan dangi ngelawan be hapok district council ropai ba uman do ijiat yang kade kamram gojongi bangin ya soto jengmut bang sarkar akan do karukom bangin pej ba khnang ba kita bar khaj long kidio approval bat notification no bolong. Bang Ajit ni ki kandidat. Kini kandidat ki bang ibu, kini kandidat ki badan ki jinge dai ki bacam ki pai ba.
Bat kile candidate ki bompat don kanu ka Dax New bai dei haka imlang ka salang. Cikum ta hipat ba kimon. Bat ngirara aro ka jingalang. Ndei banga penyeng mo. Hipat ba kimon bat ki candidate ki don ka jing tubu bencakri hipat ba. Cikum ta ngajiet iki Riau ki bagi ba ki kwa bat ki candidate kwa bencakri ya kan kam MDC. Cikum ta so ba kadon ke confidence. Ba jing iterang apa deng hipat ba bat candidate bat parti ngidon ke jing kerman ke bacok. Ngilai taru yang ke isu khmat usip minister bat ke parti bat ngiru ngilai bu it ka agenda kumba ka parti ke don ka ILP ngilai keren khmat chief minister usip minister wong to ke jing don ke jong pi yang taka manifesto ke bila bu lang apa ka ILP mo te ngiru ngin consider lang ngin pe chwa ke ka ba khamlong common namar ka dei ka coalition government dan rai ngi stand beng yong pe sor dalong kepala ke ni ka ILP ke dei ka don kam nor banya da kar pang ngi Bat nagalang jong uru to kopor kapat ki kore hadu bat nemo bakan nong baka jingdon kam jong ka ILP kalong sak badon kam bat hadin nang taru ngelekren nakapor sakapor nagalang uchip istaru don ni ka jingkwa ban implement ni ka ILP ada ngi hab ya pej banya tiasani bahakin ya kata mo kumno ban wara ya ka ILP ndai ban suara ino mentah-mentah mo te ka ai ka ba nagalang chip istar jong ngi lekren po deliru ni don ka jingalang so ban lekendo ya register singro to kopor tinggal lekren spang ni ka ILP lada ke idon kam kani ka ILP kemot ngenya kelipat kani kumno ban warra nam ta banyada lada ka ni ka CAB ka trekam to por lekren be ngile don ke jingmot bat kata ke jingmot ke bangidon bang yong ngin sara pada kabinet te ngi cu pen pau na por sek por bakani kamat kalong badan kam bat hangi petru ngi keli kita kalong sya ka bangila ban le namar kani ka di state government ka bangin penen kam ya di ka ILP Kat ba arngot ki weipat ki kertong jong ka seng Indian National Congress bakan top ya ka Congress Mary Kharpuri ka banya aireng na nongsken bat uba Rudi Sangpliang ubanya khon na Mawson Ram constituency bat weipat udai kertong Klemseng uba Tebor Patau ubanya khon na Maulai constituency. Nanti bakal ni kentiru ngan bang job sope namar ba shipos ngam ngala shakri ka nongsken constituency but kajing shakri ka babaha ka jonga at kalau penong yo pai ba benci dia RCN keti barhakani ka sen ka balai ru ki pai ba kidang don ke jingshan ya nga ba klemar tatien ba ki pai ba kidang ya je be nga ba halor ki kam ki bangan nang la ban nang yai beteng se kidang bon ki kam ki brangsa aga constituency ke jom hadin manganda job yang kowe ka banga yui ba kadi ka landbill mo ka landbill ka bangi dei ban penulong ya ka namar hadin ka bangi lai kham tamme na ka badon hapo ki ekonomi khmat khapot border bat pilai kini kiskiru ki bangi lai ba na kaleng ka jong ka sarkar ka thambor bat klem da ken show ya ka district council ru bat halor ki ke batang ka no si ru ba ki klem obtain ka district council tengah sngo ba ka landbill ka di ka wei ka bangi haban penulong bat ka wei ru ka department ka bangi mga ngide ba kin haban streamline haban pen hai de ka trade department ba ngide ban se ban kam penduna no ba kin ai de ki trading license namar nga iba ki license ki lalong access lese ne ke jing job ngalati kena bangan job ne ka posi yang bat ngamla bangan keren dupa nang ni ka shong ha ka majority kisi tu kan ka congress kan job menta people job like them ngaso ka congress kan job putli kisi lese ha ka jing pe jonga do posi de ka congress ka laban job tam ha be ri ba ka constituency ka jonga le kam dan jik ta kan dia bro namar ba maklem rai hi shimet namar ka di ka rai ka jong pai ba abang mi na ka PDF ka di pai ba obarai bangan mi bangan room sya ka congress di pai ba obarai bangan room di namar ka ba kham kong san i ngasgo kham ta mela di kam dan ka jing ta namar bele ba ki pai ba hi ki jonga ki bishar kham benya ya ka ikar kom shakri ka jonga pai ba ka kham long important ka bangi don ka ta attachment bu pai ba banya ki bro khai Wow!
junga kalong punya saya ka kendo ko siap seriti ke dustur ke khayi ke pateng ke rep karyang pat penklan ya ki hima pat kisima ko aban penkieu ya ka yau ka hat ki jaka ki jungi kapot khamtam namar ba kinok sung sinong jungi yang te gibun ki baye maka khayi pateng tena kaleng jungi ko aban kentu ya ka khayi ke pateng lomba ki marep ki jungi Kajing kun mentah kalong apa dengan jong no nomor berapa sengaja mikun syuk mentah masalah sesi. Kajing kun amla ban patah yang tan nomor ni kita yang ladon upah katong ngabanengkong. Taya kata ki bawan hak bahar balai ngtip. Yang ni ladon hak res kabanengkong. Asarai ong kumni natrai kam kan kam keren jam pan ya kaktin jonga. Hari ini por sipo benai ngala dek ban pen sungtu upai ba yaki ki jingirap kaba upai ba ula yo jimentoy kila yo ki surok sekin kila yo ki jingerap simet ki skim MLA ru kila ya kila tu tengah ngai kakam kan kram kerenjam ban ya kai ke bro de hakane ke election MDC upai ba udon bat ngi upai ba u e ingi upai ba ushania ingi kamtam ke parti kongres hakum kane ke klipmat haba ngi barok ke we ke jelang ngi pertasla persya ke CAB Angte kendong ru, ki kendong kenceret jongka konstitusi baru ki paiba kila sengutru sepangga CAB. Dia namar kata kitip mano badon bentah mano badon keti panwanra yang ni ke CAB. Kadai tang ke parti kongres kapa persya jur persya paiba bat persya ru hakano no ke level hakano no forum ru. Dadai manra kata upai ba usania ke parti kongres nganget upai ba unub ini. Ti ngidon kam ya ubriu lejong bandon ha kedis council kumbolong MDC mentan katong jong u kalong baun yada ya ka jai meriu ya ka himasima te ngaso bakadei abang i keren pai ba rung i pensyai ba ladang yo MDC ubadon batngi ha ka parti in yada ya kini ke rukom pentrai kam jubor jong kani ke sarkar lengba ke NPP ki penbor banwanra ya ki an ki baper ki bakta jur ya ka imlang salang ya ka jabrio jungi bal ya kalawe jung ki nong song jungi te kum kane ka CAB shubo menta nakaliang dis council ki sensyar ya ki himasima ya ki sim ya ki rambashnong ya ki sordar telese kilaban wanra kano ka regulation kano ka ain ka ba ban check ban pej ba kino ki mender kimyo ba kinrung suk haki shnong kitau ban yo ban shnong ban buhai shnong hakino shnong delada ka dis council ka purkheng jur lemba ki regulation lemba ki anjong ki ngangen ba inla bangin yada ya kalawe jong ke jabri jong ngidon kam bangin dang examine bah ya ki kendon ki badon ha katu ka bill ka proposal ba ka pha ka dis council kidang don bon ki hang to bangi sungtu bangin dang day bangin modify bangin improve ya ka telese da ladang yo bansyong ka isi jongka Congress Party hapo district council angin ngin budin biang kita ki ke ban ngin penwandur bah nang ba ngin yo ban long full proof ban yada ya ka jingwan tu jongki brio na ba nakaliang ka party congress ngi persajur ya ka jingwan yo ka CAB number 1 number 2 ngi laong ba ladang iwan sa ka sarkar ngiyo bangin thau sarkar ha Delhi ngin ngilabo ka manifesto baya kane ka CAB ngin weng na ka North East kata kadai kajimunjur aka manifesto ndrei halor ka ILP nakapor jong Dr. Mukul Sangma por ulong chief minister mo ulaong ba ngin persyangswa da kababu yaki entry bat ki exit point dementa kini ki entry exit point kidla banyada ya ka jingwan rung tu jong kini kibrio namar bale hang turu kindon hi kiru kompanya ban check ya kini ke jingwan jong ini ki mender ndrei ka basosi kalong akan ni sarkar menta jong ke MDA kini ki entry bat ki exit point kim shumla ban position no hakapor jong Dr. Mukul Sangma kadang dei stang banginia simno eka jaka bat ngin stang bangin sinano bai ka pisa ladep mang bade ban sinano igini ki entry but exit point ndrei mentah hakane ka sarkar
kalau penkelab yang ya ki jaka bangi jet mangi bala identify hak to kopor kiong ngin wat no sad ki ki jaka dia hak kata kadang pensuki sho dia namar kata ngi don kam bangin you devin long focus haki priority haki issues ki bakta ya kalau we bat kumcu ya ki jabri jungi we expect a majority hakane ga MDC election namar ki candidate jungi ki bangi layajit lay say rukilong ki candidate ki ba ikermen berjob pila i menta pila ban assess hi dalade but pila ba pin conduct a little survey de ngangas ngo da kumnong no ginum dunai ka khatsan got ki MDC bangin job hakane community ba dalam kongres ki isi absolutely yes ngin yalam mangi hakak como candidate di masuk suai ke bor district council ke ke sarkar ka ai ke district council ya ki benta ban nong kalat ka bede ka jagna ko jungi ta kamram ka jungi he ka bangilet ki ing war thawan jog district council ke ko wingi hapan sotu so ya ka sarkar ka penkub bor yu district council ka bangila banne na benta bangin jeta ya ka jagna ko jungi i menta haka jingele jungi pementa hingi ladon be jumut pengene tong simat tenre ke bede ke pasadian ngen pala partai lupa ngen sepet ngalade ke por ke partai kuno namta ke bahaka met jungkari jabri ba khamtam jab constituency ha pe i ke jinga jo ke sarkar khamtam ke bede ke bor na khamta ka khai ke pateng na kaliang kum ki nomi khmal langi pois ka thong ha ban pet balada ka don ka lat ke lenti ke jabri jungi lala ni haban khanglat ikiwe pati barjala kinle kam ya kaba laradon kipri jung lala bantre kam ni di ban aila bi jung ni kata ka diga bor ka kala penkup haga diskusal bukan le ban kerpang ya ka jinglong habde khai pateng gi jatni jung Jadi kun menta kalong hapdeng jung no inga ngamdan je kun no je kun junga ka de nam ta kari jabri je kun junga ka de nam ta kamolai constituency ki jing general kam jaka ka jing kun junga ka de nam ta kun samla jung ka constituency boro ka jele de boro be kun lut ngimla papai ngi ye start pangla yanu ibet bon pet bon pha sagi yeng to bar thoan bangin let na ta ka ba ka met jung ka constituency ba jung ka ribo pi lara kumala jukran na ki por belenya pinda pet ya ka tren juga jing kiu juga ke pun iba unong mulai mentang stang man sania la stang man ag jing sania ngets kem makani kenti menta ka jing sania ka non pura hanga hi kumbang ngai i kini ki election ki pula let no